This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Yagasonam keberangkati penyap ilau kurim jongka Raja Raghuvanshi lem kisaungut ketau Akash Rajput Bikash Singh Chauhan wa Anand Kurmi lem Raj Singh Kushwaha kila syaelam shwa shmol khiat shibanta ka crime scene recreation khanyo trek ujuliyo arja option kani crime scene recreation kada shibanta ka jingtoket baprasngi yagini kisangot daki bor pulet ke jalame khlaya kamol khiat kada kesnong ka baginon choka gihap banya lengba ban hiar senong riam aka step arfly trek chumang arja option ka sonam bo raja kila kiudang step nanong riat shmol khiat haka jingbut dien ki langut ban lami ne kete chaka kila poy wai sodong haka ba kite langut kila shemik jingem raja do ka bashim ka bu ya ka jingkancha haka te chaka ya ka media bu raja la sein red arliang jang ka wai sodong haka artrek juli arja option kat ba ka sonam ka jar ngai ban mi perthai hadu ka step snya khandai trek juli arja option bersyaka merengkat ketik sangot lam ki sakhi ki bakhlan bakilab dan keti penyap yo raja Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya